Te na ka liang ka jong nga la kumba shi bnai ei ei ngam ïoh shuh ban pynmih video. Te mynta ka miet ne ka live stream nga shong hangne habar, nga sngew khriat hi ta ka daw nga sa sem jaiñ kumne ruh. Te paralok, nga sngew bitar bha mynta namar ba ka network kam long ha ka jingshisha te. Hooid, ha kine ki taïew ba la dep na ka jingbun kam ka jong nga, namar nga hap ban concentrate lane nga hap ban pynleit jingmut ha kiwei ki kam. Na ka bynta ka jingmyntoi ka jong nga, te na ka liang ka jong nga nga khlem ïoh lad ban pynmih video. Mynta ka miet pat nga shu leh ïa kane ka live stream, ngam tip ka clear ne em namar ba ka network kam long. Ta ka daw nga sa pynmih ïa kane ka live stream ruh nga bitar bha ïa kine ki network namar ba kim treikam hangne ha shnong jong ngi. Te haba nga don sha kiwei ki jaka te ha ki jaka ba kham sor kein, kum ha Nongstoiñ, ha Mairang, ha Shillong, ka network ka biang. Hynrei haba nga wan sha shnong ka network kam treikam. Ta ka daw na ka liang ka jong nga nga sngew bitar bha. Nga bitar teng eh ïa kine